meghalayapost.news. Da ka jingshim khia u MLA ka Mawhati Bah Charles Rngala ka la long shisha ka jingkmen kaba khraw ïa ki paidbah nongshong shnong ka shnong Nongthymmai Mawkyrdoh ha ka thaiñ Umsiang. Ha kaba ha ka sien kaba nyngkong na pdeng ki nongmihkhmat kiba poi ban ïuh kjat sha katei ka shnong ha ryngkat ka kam pynroi. Kane ka shnong Nongthymmai Mawkyrdoh ka dei ka shnong kaba la ïaid lynti la 33 snem naduh ba la seng ïa ka longshnong ka longthaw. Bad kaba sngewkmen ïa ki paidbah nongshong shnong ka dei tang u Bah Charles Marngar uba dei u nongmihkhmat ba nyngkong eh ban poi sha katei ka shnong ryngkat ki kam pynroi. Ha ka 19 tarik u Nailar 2025 u Bah Charles Marngar kum u MLA da lade u la leit ban jurip ne ïuh kjat ïa katei ka shnong. Ha kaba la pynlong ïa ka jingïalang kaba kyrpang ha ïing dorbar shnong ban ïakren ne ïatai sani halor shibun ki jingduna kiba dang donkam ha katei ka shnong. Kata naduh ka umbam ka umdih, ka bording elektrik bad ka surok ba ki paidbah ki kynduh mawsiang ha ka leit ka wan. Ha kane ka sngi na ka liang u Bah Charles Marngar namar ka jingbym don ka bording elektrik ha katei ka shnong u la aiti ruh da ka solar light system, kawei sha ka balang Katholik bad kawei sha ka balang Presbyterian. Ha katei ka sngi na ka liang u Bah Charles Marngar kumba u la kular ïa ki paidbah ïa ka jingdonkam ba ha khmat tam kata ka long ka surok ba ym pat don surok ha katei ka shnong, ha kaba u la pynïoh lyngba ka border scheme kata na ka surok Umsiang Umdibghat ban pynïasoh sha katei ka shnong Nongthymmai Mawkyrdoh kaba don kumba 5 kilometer ei ka jingjngai. Ha kane ka sngi u Rangbah Shnong Bah L Kesar bad kawei ka longkmie ruh ki la ai ka jingkhublei kaba kyrpang haduh katta katta ba dei ha ka jingshah jied u Bah Charles Marngar kum u MLA ba la sdang wan ki kam pynroi ha katei ka shnong nongkyndong bad kaba dei ruh ka shnong kaba don ha khappud ka Assam. Te liang i khynnah khynroo leh nga te te hi da wa man miet surok khamtam leh i wa ïa gari ïa. Nga nang u snem ba da dep te bynta shitom ka surok ka gari kylla. Te bynta em ka surok te man ka jut man sam ki bru leh. Por por te ong leh ïa doktor ne. Ma ong chubu man tu kat poi te bru hi te. Thaw smat leh boi te khlad te bru surok. I chem jingeh ïa te phi. Te ong em biang te surok. Te dei bi bynta i hini chnong to dang bun ngi baduk. Te dei ïoh phi kam ban phi dang ne chini. Te jngai ka surok te i hap hi mi ha kate ka to ka por u hi bai gari ka ye ma jngai ma ye. Te dei bi liang da mang kam ba him pap i kini bru chnong to da sat ka bai gari te i ngi driver dam hi mi le mun to ka bai gari to ka phniang lai. Te dei bit gari u duna bam phniang thet le ku chini te no. Te tek ïoh klam. Da i ki longkmie leh ban shi ban i bha kate ka surok. Ïa phi khlem ka surok te ka jingshai leh wan ka ha ka shnong jong i. Te kum ka longkmie nga kwah ban pyntip ïa phi ha kane ka shnong jong i. Nang bun i kiba bek ba them suda. Namar da buh skul ïa ki khon i leh buh i sha boarding leh sat ka bai bam ka bai dih. Te ban da buh i yung wai leh sat ka bai bam bai dih ka bai yung. Te bha kate ki khon ki kti i dang bun kiba bek ba them ha kane shnong jong i. Te lada em kate ka surok ba bha, te i da ïoh i shim wai ka wi ka kali, te ki khon jong i da ïoh i ïa i ki, te i da ïoh bnai leh man suk jem doh ïa i ki bei ki pa leh sen. Te khamtam ïa kate ka surok, te i ki longkmie leh kyrpad ïa phi, ki longkmie jong i baroh, ba u is u e phi pynbiang pynbit ïa phi ïa kane ka surok ka shnong ka thaw jong i. Te ïoh kane ka shnong ka thaw jong i leh u shai ka. Te khlem ka jingpule puthi shano shano leh poi i re. Te bha kate, bha u stad ki khon jong i te kate ka surok ki em kam i. Te tang kine tang katai kaba em kam duh ba kyrpad i kumba ong rangbah shnong. Te i ki longkmie leh tang te. Katno ki i chem jingeh i nang shuwa. Ka por ba da lai ym ïoh i ka surok kaba thikna por lyiur, por lyiur na ai te ngi ym ye u ïa lai shaduh Tpatli hap ïa kit ïa bah i da u bru kit tiar kit tar ka kjut shitom khamtam ki man be mana to i por kha por pun katno ka jingchem jingeh ki nongshong shnong yong i hini hapoh shnong Nongthymmai Mawkyrdoh. Te da ka liang yong nga kum u rangbah shnong nga kyrpad ïa i Bah Charles Marngar kum u MLA. Te katne phi la leh bha na ka liang ka shnong yong i la pynïoh phi ka surok approach road. Tang ba ate i atnut biang i pynsuk chuh chuh phi i ba u suk i u lai bi lyiur. Ate te ka surok ba nang toh ka surok por tlang. Nang ïa ka surok tang por tlang ïa lai ïa wan i tang ba por lyiur jingjar. Te na ka liang i ki nongshong shnong atnut ba i ïa kate ka jingkwah jong i long kumba da wan phi hapoh shnong jong i. Te u pait i phi ha i kum i wa sah kunswet chini shapoh khloo ka shnong kaba pynbiang ka surok. La kynte leh la pynbiang phi surok ïa i kate malu mala nang ïa u lai por lyiur. Kit tiar kit tar. Katto ba la dep ki snem i hap lai dei kjat. bha u ma em ba kjut lane kitar kitar ki kwai ki sying, lydai symbriek chaduh chaïaw, kano ka jingchem jingeh jong i ki nongshong shnong ki nongthymmai Mawkdok. Te da ka liang jong nga sa shisien nga kwah kyrpad kum rangbah shnong ïa MLA kane ka surok ba la shna, kane approach kane ba 5 kilometer na Urlong Chadali haduh Nongthymmai Mawkdok don ki lad ki lad rap ei kine ki kum pipe mo. Te lada ba lah te long ka bha ba pynïoh ïa i kitu ki kum pipe ba u suk ki shnong ki thaw ïa i ba u lai, lehse i em ki kper ki sah ïa i kiba em shatai shajan Urlong Chadali u suk ïa u kit u bah. Te nangta bun ba ki jingeh ba i chem ïa ini te toh, nang em ki por ba u ïa chem ka phi u lai kyrpang ha ka office jong phi ïa klam i ka ïa ka kam kaba em kam i. Te khamtam ïa ini shitom i shaphang ka light le. Ka light le nang wan ki mynshuwa ka light ïoh ini tang poi shi taïew che ka light. Te mada dep ite shi taïew ym em de ka light. Tang ka light bill da haduh atel nang poi ka light bill. Post wi le em de tang ka light bill da haduh atel nang poi. Te ite le long lada ïa phi da ka liang jong phi kum u MLA te long bha ba pynïoh phi kum ka solar da ka suk ini khynnah skul ba pule puthi u khreh kot khreh ïa namar i shakhloi ini da lada i da ka light ïa ïoh. Te bha ite, lada ïa phi da pynïoh phi ka solar i ki nongshong shnong i shini kham suk. Te so kawi kwah kyrpad ïa phi namar ba i hini em kani ka scheme JJM le tang ba toh da kreh kontrak te tu kontrak le ka man kumtu hi haduh atel na pynïaid bha tu ka tu kontraktor le wan kreh bha u re. Te ïa katu le kwah hi ba pressure phi ka kam ba shakhmat ba khnang ba wan train u tu kontraktor. Jet te la jet i tang ba em em shna bha u ni ki tengki kini ki tai ki pipe um le em em dap. La kano la lai sha office sha PHE le ba ong ki ba duna ba ki pipe haduh te la em. Te to da ka liang jong nga kum rangbah shnong te nga ai khublei biang ïa phi kat kitu kiba wan synran lang bad u heh jong ngi mynta sngi bad MLA. Mynne nga klet ban ai khublei kitu kiba wan synran. Mynta pyrkhat pyrkhat iwei sngewkmen bha ne sngi to ba ïa phi wan pait ki i chini shapoh Khlu. Poh Kjam ba kat ini snem i por ba da dep ar em u ïoh i tu surok. Ba da duh ba jop i Bah Charles wan i tu surok. Te da ïoh i tu surok at tu surok khyndaw le sngew katno jingsuk i. Te at ini por ba dep jingchitom i at te da ïoh phi hi jingsah i sah dien bha i ka light da ar em. Te kite jingduna dang bun bha. Te ba ngait ïa u Bah Charles sngewthuh bad ki pait bad ki i ba ïoh sep ki u dang pait chuh chuh ki i dini shakhmat ba u i ki i tu surok ba kham suk i ba haduh ki khon ki kti le ïoh suk ki. Pait i man ong pynlai skul khon at u jingchitom i ngiah i u lai da duh ini shaduh Mawïong. Pyrkhat pyrkhat bi te duk i bi te bi i u shong hostel i khon i u ïa de te jingkamai ka jiang i de em em hi du surok di ïa u kit i di ïa u dai di ïa u thet i te i te bha i ïa i re. Tang kat uni u surok uba dei Bah Charles le sngewnguh sngewburom i, i khublei phi Bah Charles. Bad dini shakhmat le ïoh sep phi ba u nang i chuh chuh phi du surok uba bha chuh u kham suk i khon i u lai skul lane mane kjut mane chitom i le khnang bu poi smat i cha doktor. Khnang ma ong haduh ki lai ïaw lai hat le u suk i. Artoh man tang ong da kamni da kamni le te dang chitom i mane slap khamtam te te da ktieh te. I juh hi te ba em kam u ïoh sep phi i dini shakhmat u i phi i du tu surok uba biang. Te ïa ong ai phi da liang ka i kam ki man bi da ïoh hi phi hini. Baroh i di tylli i em i hajuh. Kam ba da maya phi i te i le am te hi i le i phi. Baroh i, i khublei phi. Baroh kam ki man bi. Kat te le i te wan hi le pait le katno snem la 32 snem. Man da poi hini ba dap 33 snem te ïoh u surok. Te at ini por i ba da dep ka jingjynjar jingchitom man poi kat te 2025 ini ïoh uni u surok wa e u Bah Charles i. Te la dam e hi du Bah Charles i te ym ïoh i la katno tylli la katno ngut ki MLA. Ki ba wan tang wan thok eh ki im ju e ki i surok. Wan ki kular ki i te man dep i man jop ki ka vote ar e ki i. Di ba hap ba kwah surok i ki tylli bha i. Thap vote i jop ki hi tang man ne jop ki ar e surok i. Poi hini 2025. Te ïoh wan i u surok la le tylli, 33 tylli snem. Poi hini te ïoh i. Te khublei shibun Bah Charles ïa phi. Ba to phi nang ïoh sep phi i, nang ïoh rai phi i, ïa phi i, u surok. Shibun da suk i katte, ngait ine shakhmat leh dang pait phi hi i, ym ïeh phi i. U ïoh i duto ba bha wan u surok, u suk i khon i kti hadien habud. Ym em ki MLA ba wan, ym ju em ki ba wan pait wan jngoh ïa i. Tang kane ka sien kaba nyngkong ba wan i Bah Charles Marngar heini. Ïoh i u ïaklam bad ki markhmat, kam ba ki leh da kular ki i. Te ïaklam i leh man sngewbang da ïoh u ïaklam sngewhun pli jingkular ïong ki, kam ba kular ki kam te leh i, kam ba kular ki i kam te i ki. Te i da em jingkyrmen i ba jini shakhmat leh kam ni hi, nga ngait ïa ba ym ïeh ki i. U tylli ba i kam juh hi ki leh u lum u pait hi i. Hoi ruh ïeh ki i. Haduh u ïoh hi man u surok uba bha chuh chuh. Nga ïoh phi kane toh ka thong yong nga ka wa kwah u wan na shnong yong phi. Slem ma da dep khana da dep ong ïa kine wa shisien ka sngi da wan beit shnong yong phi. Te ïoh phi ha kine ki snem ki wa da lai waroh uni u surok sih u re u. Te tang ka gari leh ka mo ong phi. Chem jingeh wan chini. Te kamtu haba da dep kren i na ka liang kine ki leader yong i da dep khana ki ïa nga ong ki, Bah Charles, katni da rap suk hi. Da rap suk hi. Wan noh cha shnong i te na ka liang yong nga leh sngewkmen ong wa ha kane ka sngi, kane toh ka sngi ka wa sah jingkynmaw na bynta ka jingim yong nga. Ïoh phi ka wi ka chnong, ka chnong Urlong Chodali, ka chnong ka yong kine ki jong Bah Pynbha bad kiwi kiwi. Nga toh u MLA wa nyngkong wa poi cha ka chnong yong ki. Te heini leh kamte hi mo sngew Bah Donbok mynshuwa da lai luti ki tang wa long ka pynman meeting kamni, wei chem wa phi kamni. Nga trai nga toh uwi na ki wan, uwi na ki nongmihkhmat ki wa nyngkong ki wa poi ïa ka chnong ka yong phi da sngewkmen u e burom phi, khublei shibun na bynta kine jingisngewbha ka jong phi na bynta yong nga. Kane toh ka burom ka wa e phi ïa nga. Te kane ka jingwan yong nga mynta ka sngi ne chnong yong phi. I mynta wa kwah wan pait ïa kane ka chnong yong phi ka wa khian. Ka jingskhet wa poi chani toh ka jingkhro ka jingheh mynsiem yong phi wa kwah wan chini. Mynta wa khian chnong phi. Sngewthuh, sngewthuh ha wa klam phi. Ka mynsiem yong phi wa kwah phi ïa chem u MLA. Sngewthuh ha wa ïa chem u phi, sngewthuh ha wa phi em phi kane ka mynsiem ka wa dik dik kwah phi u MLA. Ïa na ka liang yong nga wan poi chani ka chnong yong phi. Sa shisien ong biang wa mynta wa toh ka chnong ka khian. Toh ki bru ki wa heh mynsiem ki wa khro mynsiem. Ite daw poi chani chnong yong phi. Te ki jingeh ki wa na ka liang yong phi da dep khana phi, da dep kyntang phi, ïoh phi kane, kine ki jingeh, kine ki surok. Uni u surok wa em 5 kilometer mo. 5 kilometer no em mo. To 5 kilometer. Uni u surok na ka liang yong nga. Haduh ne por wan. Ïoh phi poi ha Umsiang nga da ong ïa kine wa nga u ñiah ai gari. Kwah u ñiah kiwi. Wa kwah u sngewthuh te ka mon man kane ka surok. Ha por u lai cha Urlong Chodali leh kamte nga u ñiah gari. Te ka por wa ïa ksai ne te leh mo sngewbang ha da. Sngewbang ha. Te ïoh phi ka jingwan yong nga kwah u tip haduh katno sih uni surok, haduh katno chem jingeh phi. Te ka jingwan yong nga ha kane ka sngi phi ym kwah o tang ban shu pynlong meeting. Ym kwah o tang u shu ïa chem u phi. Te ka jingwan yong nga kwah o pynsah jingkynmaw ïa ka chnong ka thaw ka yong phi. Ka ïa ka wa lah na ka liang yong nga khamtam ne mynta uni u surok. Te em ka plan ha nga ïoh phi kwah u khana ïa phi. Kane ka PMGSY. Kane toh ka skim surok. Ha kine ki snem wa da lai ïoh phi kata ka guideline. Ka guideline yong ka PMGSY ong ki 500 ngut, 500 ngut da em phi ki bru ha chnong yong phi 500 ngut ka population te da ïoh phi uta u surok. Te katni da pynrap ïa ki. Ha, ka number. Katni ong ki surok PMGSY hap em phi ki bru ha chnong yong phi 250. Te phi pu em phi 250 chnong yong phi. Em phi. Te ka chnong Urlong Chodali lem em ki. Ka Tiami lem em ki. Kata toh ka wi ka jingeh ka wa na ka liang yong nga kum MLA ym lah u i phi kane ka PMGSY. Te bun ki bru ki wa ong ile u Bah Charles ym ïoh da kane ka surok PMGSY. Ym tip ki. Sngewthuh ki. Ym tip ki ïa ka guideline yong ka jingmut yong kane ka PMGSY. Te na ka liang yong nga, naduh ne chong hini, te ïoh phi em ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga, mynda dep kane ka meeting, lai u sha Laban, lai chem mut u Deputy Chief Minister, i Bah Prestone Tynsong, mut u lai ïa klam kyrpang neibynta kane ka chnong yong phi, neibynta ka Urlong Chadali. Naduh na poh Umsiang haduh hini chnong yong phi 5 kilometer. Hini na chnong yong phi ha Urlong Chadali, ha Tiami, shaduh sha Lymphuid. Kamte hi 4 kilometer. Te mut u pynconnect naduh Umsiang shaduh sha Lymphuid. Ïoh phi sha Lymphuid katni da kreh ki. Te rap suk ha lai phi sha Lymphuid. Oh, aram ha lai phi sha Lymphuid. Te ka Lymphuid la toh kawei ka surok wa da slem ha. Shaduh sha Delhi lai o. Na ka liang yong nga. Ka jingkitkhlieh na ka bynta ban pynbha ïa ki surok ki lynti ki skin. Te neibynta kane nga kular o khmat yong phi ba ngan leh shitom, mo, ban ai ka jingthoh da ka DO ka jong nga, ban ai jingthoh sha u Chief Minister, sha u Deputy Chief Minister, ba phin ïoh une surok. Te mynta ïa klam ïa kiwei kiwei development dam em surok. Nga sngewthuh ha u klam phi naduh ne ka kong leh kamte hi. Ym em pan phi kiwei ki jingemkam yong ki manbei, longbei manbei yong phi, ym em pan phi. Te kine ki rangbah leh kamte hi, tang kata ka madan bor ong phi mo, ka madan bor. Katu em kam hi. Te ha u klam u rangbah chnong leh, klam ba ka surok hi. Te ka ïew mut na ka liang yong nga. Ha kane ka sngi, ka ïew kular khmat yong phi, ka long ba na ka liang yong nga, ngan ïaleh shitom ban pynïoh ïa u surok yong phi. Mo, kate toh kawei ka agenda kawa em kam ha khmat ïa ngi. Namar lada phi don ma kane kali phin leh ïa u lada phim ïoh surok. Ïa mynta. Em phi ki mar rep shibun la. Ïa mynta. Ym lah phi kit da ka met yong phi. Te lada ka la biang ka surok nga tharai ka shnong jong phi kan sa dei kawei ka shnong kaba riewspah. Namar phi toh ki bru kiwa rep. Waroh kiwa rep. Mo. Te na ka liang yong nga sa shisien kular ha khmat yong phi ban ïaleh shitom ban pynïoh ïa u surok sa kawei. Na ka bynta temporary mo. Temporary. Kawa ong u heh chnong. Neibynta kine ki home pipe. Na ka liang u secretary chnong yong ka Urlong Chadali, te dep phone u ïa nga. Te dep i kitu ki home pipe u khian khian. Mo. Tang ba kitu kim pat long. Te nga la kren sha PWD. Te ngin sa ïoh napoh PWD. Te sa ai ka jingkheiñ ïa nga katno tylli em kam phi ki home pipe. MeghalayaPost.news.